Kajaka kerpang jongki dok ha bala tep kum ke Fish Conservation Zone FCZ hawa remben jongsnong lapalang pen ursla block East Kasils District Meghalaya India ling ba ke project banyadaya ke dok ha nadu Mekong suduk Meghalaya the fish from Mekong to Meghalaya kaladap penta Arbanai nadu bala pliyaka ya katai project labai pisa daka Critical Ecosystem Partnership Fund CEPF bala pentrekam daka ATREE Feral na Bangalore pat i Dr. Bashida Masar na katanat puli zoology St. Anthony's College Shillong. Katay kajaka bakas nong kalajit ban ay kajing yada bakar pangi kidok ha kaday kabanta jong kawa kabagi pat ba man kasngi kisum kisat bat pun kibriu shinrang bat kantay kiwan ban kwai dok ha. Haka arpo tere ulber arjar arpuwe na kalyang jong ka project kalalay pan kendu yaw rang ba snong kidukot nong yalam snong kumju ru nong kwai dok kawa remban ban sngap ban sngow ya kajing syam jongki hadu menta. Na kalyang ka Don Bosco Media Network kalayo pan ya kran ba di Dr. Bashida Masar ibala yalam ya kani project ringkat ba kajing rap ki kat to kat ningut tungin ya sngap ikajing batay jongi halor kani project. Kani kadai kajaka hawa remban hang ne hapo snong lapalang kadai na kani ka benta ka bangi khot kani kadai ka jaka sum kinong remelim kadai ka jing sedang jong kani ka jaka kerpang ka bangi khot ka Fish Conservation Zone te hang ne philayo i ka jing tho ngila ban pini ka jing tho da ka hukum jong ka dorbar snong lapalang nadu nang ne ka jaka ha du hang the ka bajrong lais pa meter kadai ka jaka ka bala le kerpang ban penek pensa kidok ha kaba umsa su nadu ka arpusan terik jong ubnai ubaningkong mentau snem ar hajar arkuwe ban sum ban sajan ban khwai dok ha lane ban tong dok ha dakanu ganu karukom hang ne kibriu na kasnong kim la ban le su te ngiyo e hang ne hajan pe ladangi phai sakane kalyang kini de ki dak ki bale hang ne kamut ba kide ki jaka ba kibriu keju sajan man kapor kiwan ban sajan hendrai nadu bangila sedang ya kane kakam man penek pensa kidok ha kibriu na kasnong wal ada kila ju wan sum wan sai hang neru kim wan su ban sum lane ban sajan temen tangin lejno satu serum banya kren bat ki rang ba snong kinong pania jong kasnong hagabede bat kane kakam banya i ke jingmi nadu bangi sedang wala da kadan tang kumba arbenai duna menta ke jingmi ka bangi i hagani ka jaka ka ba lamana ban peniap lani ban tong dok hala ni ban sum ban sait ban aila di dok ha bakin roy tongidon hang ni hagani ka wa remben ka badai hapo ka snong lapalang jong ka blok penusla hapo ka sit Meghalaya jong kari India hang ni ngidon krui ki babon hang ni ki dei ki nong yalam jong ka snong iba primin khongji iba dei rang ba snong langta ngidon iba mones kolaban asisan nong ba snong tangidon uba pen krau boklang masar uba dei usketri jong ka snong uba bit masar uba dei member jong ka snong ba yesi wang khonglam member jong ka snong ada iba roket masenting baden hangtai idei I member jong ka snong nang ta ngidon ru I riu kan thei ibadai ru ilong keme ikong kenta khongji bere iwei na kinong khwai bajuan khwai man kasngi hangni hawarben nang ta ngidon ru na kalyang jong ka project jongi tang ada dei manga ba yala me ka project hangni hapo kaset Meghalaya te ngadei Bashida Masar nang ngidon wan bahalang nongbri idon I jingkermen masar I bahasa Arab ingi nak kalian juga project bat ngidon wan hun masar bahasa Arab ingi nak kalian juga project dengan soai ka jingkeren lamprang hang ni hakabayadai bat kane ka kam jong ni hakane ka wa remben kane ka wa ka poponam naki wa jong ka state Meghalaya jongi kidok kha ki badan hakane ka wa kumba ngila wat kidon sipo jai don gi baong ru bakidon khadwe jai tangba yau ta we ngi patlap henrei kidok kha ki bakhambon hang ne ki dei khasau shalanai te ki uthliu dan WR nang ta ki don ki share ki singkai bat ui dok kha ki ba ngikhot ha ka ten pareng kum ki catfishes henrei ki dei ki uman bang khot bang chene ki dei ki dok kha ki badon teman na pedeng ki ne ki dok kha ki don hang ne hadu lai jat ki ba
haka perthai bro ko we kitip ba kedai kidok kha ki bala jandu jat kita kedai ka khasau nang ta udok kha ubangi khot hak ten snong jengi udai briang udai ukenja loj badru sa uwe na kidok kha ubadon teman uba ngikhot man hangni udai catfish uba ki khot hak ten phareng te henry ka jing hisa ka dei ba wat la tang lai jat kini kidok kha ki late ba perthai bi kila jandu jat ka jing hisa ka dei ba kini kidok kha hi ki ba don hak ni ka wa jongi kanam ka jingdon jongki kala hier sibon nakadaw ba kumbalong lem sikiwe ki jaka ngi hangne hasnong ngi tong ngi ba mi ki dokha kat bayo ngi penon kam de kiru kam bapher da ka bakwai lane da penon kam da ki dawai da ka batong da ki jar khamtam lilei da ka neka da ka ek bangi khot ka kuria ka badeka ka bangi khot ka deka mosquito net te habang itong gidok kha hakane garukom ngitong no dikidok kha baro khot ki badon hangto nang kata kadaw wat ki baret ki bahe ro ki ngat ludang to handrengin jo pelaj ki baret ya ki badang don peleng ngin jo pelaj nang kata kadaw ki dok kha ki nang hier asud ka jindon ka te nga kum gawe na ki nong song snong hangne wala dang trei hapo silong ru ngayo I ka jingdon kam ba ngidei ban penek pensa e kini kidok kha ngidei ban ya dai kina ka jingdo jat te kidon ki parlog jonga ki ba na po Bangalore kidei na ka kenhon bangi khot A3 na po Bangalore kila ong yanga ngidei ban le ai lada phikwa ngin le lang kini ka project tengong hoon teling ba jong ka jingerap jongki ngilayo e ka pisa na po kaneka Critical Ecosystem Partnership Fund CEPF ka babay pisa ngi ban le kini ka project ka project jongi kamdei bangin wan ban ai pisa ke snong sim kani pisa pendon kamdei kumta handai ka project jongi kadai ba hikaya ki breu ba ki dai ban suhu bangidon kam ban pendon kam ya ka kawa bade ki jingdon jingem hakata karukom bakim dai bandu jat ngebut bangi aya kanika awareness sebagai khot aktin pareng ya kinong snong barok khot tengalawan mencipsnem ha ubnai bakat ar bat ngalayo ban keren hakador basnong ba lada ki tre kasnong tongin ya tre lang ban lei ei ba si benta jong kani ka warem ben ngin khang yakine kirukom ki bangi jumlen ban le kata kamut ba kani ka jaka ka bangi sum ju sai lada phi amon ma phi tang si benta jong ka omdai baro silenter tongin nam sa su baki breu ken ya wan khwai ken ya wan sum la ne ken sai jan balai khnang bangin ailat ya ki dokha kani ka bakin roy hakata kirukom klem dale ai ailat eki bikin song hak tu ki yeng jong ki klem dalai te ka snong kala pdiang ye kata ka jing terwa jong ni na kalian ka project but hakata karukom hakane ka arpusan tarik jong uni ubnai baningkong mentaus nem ngilawan play kane ka jaka kerpang ka bangi khot ka fish conservation zone te menta ka singi arpo tarik jong uni ubnai ubalai mentaus nem ar hajar akwe kala jandan kumba ar benai te mentangi lawan biang sani kawa banyo snow nakine ki nong yalam jong ka snong nakine ki nong kwai ka ka bakyo mo hadin bangila khang ki breu baro si snong kila yala sisa bar kila bu di kenon baro khot ki bangila bu hangte amdan su mano manor banwan kwai hangni ngayo snow kumta renga kwa bandayo snow hi delade ka ka baki snong ki sem ki but ki jing let's say ki bamaki ki sem hakabaya dai bat kani ka project namar baki breu kila mlen ban le kani ka kam kiwan sum kiwan sat yo kidak ki bapaw hangne baki mau kile na kadaw bare ba kiwan sat jan dai menta ki yo su ban le hangne tengi wan hangne ban yo snow ban yo ngilay yo menta dala ka khmat gat ringi kwa ban yo snow su na ka snong kumnu ki yo kani ka project tenga kwa menta na kani kaliang jo kinong pnya snong ban kaliang kinong khwai ban ya thu ka ka bamaki ki sem halor jong kani ka kam ka bangila dang lang dai tang mangi klem ka jing trailang jong ga snong klem ka jing sim mentalang jing pai ba nginam la ban le kani ka kam tementa nga khot hangni kini ki breu jong ga snong tam ya rang ba snong sk3 jong ga snong bat baro khot hi ki member jong ga snong badan hangni ban kren halor jong kani ka project ka bangila es dang lang men haudi ubnai ningkong aku santrik
Nakaliang uba Primen Kongji ibolong irang ba snong kalapalang ila ong bahagis nam baladap kawa remban ka kham jabo hak port lang namar ka jingret ko Nrai mentapat wat katega jaka ka baju dap ta ka sabon kala khoi ba bat ki dokha kham tam ki khasa kila bun hak ba ki nong song snong kila sakhi ru dala ki jong dikman Nrai hadin katwa kalawan sokapor ban simti samanga kumurang ba snong bat hak kataka por ilawan biang ban ya kendu bat ngi ki nong sensiak snong hadin ba ilayo ban ya kendu nilai penlong ya kawai ka dorbar snong bat hak kataka dorbar ilayo ban ai sisa kataka jing tentu kan pam nak banta jungi kinong siong dorbar bat ki pajba jong ka snong ro kilas nuthu ya jing don kam jong kataka project tedai na kataka daw ba kilap diang subha da ka snong na banta kan ko project ka ba mai lawan ra te hak be dai bat kane ka jing long kane ka wa kane ka pung jungi ko khot karampati nadu balawan kane ka project ka bang layo ban playhouse nem au arsan tarik mentau benai banengkong ngilayo i sisa ya ka jing itnat bat ka jing yo ipat ya kini kidok kha ki bayo ban yaj hakni ka pung bejongi nrai hakipor ki ban menchuang im yo isu watang i weiro iban yaj hakni ka jaga te nadu bangila la ban penurlong ya kini ka jing temu jong kani ka project ting yo i sisa ya kidok kha ru menta ba kila yo don kila yo i baki yaj kila ya la snubha kat pamon te hak bedai bat kani ka phang na kalyang jongi ka sinong ikermen ba kani ka kam kan sa long ka bajob te hak jing bu jongi ya kini ki kendon ki an hak bedai bat ki prasinong prathal ni ki banabaru kumju ngalayo i ba kila ya buram sisa kila ai ka jing trailang baro kinong susinong Nrai kidon katukan ni kena bapli kibam hapdeng ka jing yo ipat iki dok kha kila kum melen ban wan ban tong nrai anda kila yo snau na ki nong song snong ba kila hang ba kila mana ba kila pen snau haki kila phet na ba kila la ran na te dai na ta kadau ni snau sarong ba kani ka project dang tang arbanai duna ngila yo ipat iki ki dok kha kani ka wa jung ni te nakalyang ka snong ro ngila wah dik ban pen internet ya kini ka jaka hang ni ro da ka bangin sai le kum ki viewpoint kum kini ki footpath kini ki road yang kini ka wa khanang ba ki bawan kai kini yo i ba kat nu ka long ka ba internet te ki snu hun na ba ki lai phai salayeng la san ba ti yo ban ya thu khana salaki prasnam pat thau ki bhayeng la san te na kalyang jongi ngi dang wat kilat ki lenti ndang ilayo se try fin sayo ya ki dak pisin ki ba ngi sa dang menteri Nakaliang uba monai kong laban assistant rang ba snong ubadai pedru ya ka BDP ula ang bagi pat ba ki buram gi kendon jaga project bat ka snong kam don kam ban lek pahara ka pangi ka tega jaka ule thu ru bagi don gi khna ki bla kum klat bat ki mot pan khwai do hak tega jaka ni rang ba ki bi ki pen kama bo om bet pan khwai ka ta ki khna ki la lik khwai no kham shrum jong ka jaka balang mana kat kum ki mat ani ki an ki bla po ni wa ngiru i persang pan bot kunta ile persang ban pha iki BDP ban pet berjong wat khamtam wat ik pet ba bawan sini ki ba sajjan bawan khwai ru ni onglang ki bikin longlang ki BDP namara ka ansnong ko jingi long baro kinong susnong jong la palang kila dai lepa ki BDP jong snong la palang ena takadaw ngabu ru ko jing kerpa na kaleng jong ki prasnong ki prathau ki ba pet ye ki social media bakin simkhia wat iki kimi ki paru bikin yathuk ane bikin ai ka jingsneng ladekin ai ka jingtip bala jong ki khon ti bedang rit ki pala ban tip sipang juga ni ka wa rumben dan sipang juga ni ka pung ka bagan ni ka project kalamut ban pena pensa ikini ki do do plan ke badan hangne namar bangisutu bakalong ka jing mentoy na benta jungi ikum kasinong lada ngidon ikini ka pung ban pena pensa ikini ki do kha kala ka ban kha ban ron nang ni bat kila ka ban sang keling ikini ki jakas sarum bat sening juga ni kejaka te halor jong kata kanurim ngabu ro kejing pa wat iya ki prajan snong jungiru bagi iya kini social media kin simlem iya kini ka jingkit lan kin sim iya kini ka benta iya ka ban snok tilang iya ka ban penak pensalang iya kini ka pung jungi hangne nang makan long ko jing mentoy na benta jungi mentambat ya kalawe ko jungiru sa bingla ban penak pensa iya ki dok ha ki dok nan ke badan hangne bat aku juga poru ngapo abang bikin sim kum kenuksa nama nang ni sakmat kum ka pau menta ga don tang arbna i bini ki dok ha kle per kle mi te kawai kalong kum ka nuksa ban
Airu kunuk sanang ni resnong lapalang bekenung ra ru sagajong kesinong kitha ku jungki ama kini kalong ka jing mentoy hini ki pateng kilong din kejung tang kini pentin ne kaleng jung arang basnong kublai sibun ngairu ku jing kublai nem tai kong basida ibdai woi ni prasnong kejungi lawan ra kini ke project bakra ku jing singo ku jinga amar ngaru ngade unong kwai henrei ya kata ka jing yonong ya kata jing sungat tunga simet ngam de khintan henrei nga henye ke jing nong jong kupun palang jong basnong jong katau hi ne banta kuburam ro jong basnong to kublai sibun Nakaliang Secretary Kadorbash nong uba pen kraw boklang masar. Ulapan pau ka jing songo ya katay ka project baru kumilanti bagas nong lapalang kan long kanuksa ya kiway patkis nong hagaban penne pensa ikidok ha. Juru om tang kini kesian ke bengi keren re nadu kesian ke bangi sedang ben pli kini ke project kalong ba ka e jing temu ke jongi ke beneng kong ba bangi pli kini ke project nengkong kalong ba ngi don i jing temu ban penne pensa ya kidok ha kidok penat nani kini ki do do wa hapo jong kini ka area kamu tang ha ini bentan re ha kiwe ki benta jong kini ka wa ru kumjo ti ngaso ban ai ke jing ai khoble ke ba kerpang ru ya nengkong i Dr. Bachida Masar i weni ki parasnong jongi i blasim ni ka benta pan yalam yengi ki badang sa aga jingdom aga jingdona andre ila yalam yengi bengin yo ya ka bagum kini galat kumnu bengin snutho ban yo ida ga jingmot ban penek sa ya ki do gido wa hapo ki benta jong ka wa angni snong jongi nga ai ku blai lang ru ya ki parasnong ki parathau ki ba ni snutho kini ka wa ko mga lagren ko po ka ba nasdang mengin kli kini kadai ka wa ka ba ngi don kamlang baro ti ri kila sacrifice kumbo ang ka ketien pareng kila sacrifice ya kan si benta jong kini ka wa kim sa janchu kim wan kwai shu nang ta shu kim le shu ko nu ka ban ong ban pendik ya ki dok ha do hapo jong kini ka jaga nyai ku ble ki bakila ya trelang bat ni kila ya tre stam lang bat ni tingi kemi lentiru ba nang ni sakmat kum belakan was nang basnong ba kene ke jing tre lang ka jongki kandang yai tre nang ni sakmat kindang yai ya don lang rengkat bat ngi kum ke snong tang kinong yalam snong inem la ni sutu bengin nom la in re da ke jing ya tre lang ke jongki ni sutu bakani ka project la ni ke kam ke bengi ngi le kan long ke jing mentoy na namar jongi kum kinong yalam snong andre kan dei hi jong ke snong hi borok ko we kidang don sibun ki jingduna ki bengi ngi duna khantam kumnu bengin penbiang hakabai dei bat keni ka wa dane khantam hakabai dei bat keni ka jaka kerpang ki bengi kot kumbi long i Dr. Bachida Masar mene ke fish conservation zone ti ngi kerpan iki para marjan marpa ki jongiru ki bawan nabar ni najngai jong ka snong ba habaki poi hakini ki benta jong ni ka wa tuken maulem ba hang ni ki don ru ki jing mana ki don ru ki jing khang persya ki jongi ngilabu ik signboard hang te khmat ba hang tu ki kendon jing mana ki bala abun ti nga kerpat ba kinu ki ba poi ya lenti sha kan ni ke benta jong ni ke snong jongi kham tam chini sewa ki subha ban da page bahai ti signboard ayu la tho hang te but ke airu ke jing mana ni ke kendon ka bala tho hang te ba yo let's see kita ki bangi ngi tho pi kum yai lan enda habakum ke snong ngi i ngila ban kem ban ngila ban pen sistem kat kum ke kendon ke bengi ngila ya menjur ban ngila ibu tina kata dau long ki start haba pile chikinu ke jaka la ka dei hakas nong ke jongi ni sekinu ke jaka jongki we pat ki bom dei has nong jongpi ti long ki start hu seru haba pia yang ban pet ba kanam la wa kanam wan ra ya kanu ke jingdu nong naga benta jongpi simet bat khantam ru naga benta jong ke ni ke snong bat jongki we ke snong ru kumju Kinong kwai bekan tup yuba rocket marsenting bolong ru khot ka dorbash nong barikong kenta kongji kila pen pau ba barok ki para nong kwai ki sngo do nong shikat dai et namar bam yo kwai shu nagate ka twei buju shong bon ki khasa henrei hakawai pat ka liang ki sngo sarong pat ban yo i babon ki dok kha kila yami bat ka long ka jing internet ban pet yaki Asal jenjar, beladu ban kuai tu, beladu ban kuai tu asal jenjar. Kahajaka bangas ngutenat ban kuai akang. kata kadai de phi sngo janjar tang ba hagawe ka rukom pat phi don em ka jing sngo kemen la ne ka jisu tenat ba nang ne kila hi ba mene kine ki rang ba jo ka snong ki ong ba ki dok kha kala nang bon kila ada bon sisa om de su kuma ki por men suwa ne men tang la i ba ki bon te phi sngo kemen ne em halor kata ka benta aba phi sngo ba ki dok kha kila bon ki imsuk imsan khan jing pentut but lesen la poi ka por
ba kinsa ban ya kuai tang kisen kinsa kambun tapi snow kemen ba kidok kha jungi hangne kinam du jaj bat kin roy Sungkemen ha. Sungkemen si bon rayo i mener ba kabun ko ka la ikmen. Roket penting te ngalong Basnong rin kata ngalong undong kwai kan kapung bosno tenat bahan marka senong kajan te ngasin yo do ka paman kapor ka 10 kilo apa kilo seteng yo te mentapat ya penpau hi kajing sneu diau kendiat namar ba kan kapung ka bajan bha kilong kube ki samla kan thai kilong kube kan thai ki wan bha ban ye kwai de bara kan kapung kam ngep yo ban song kwai re namar kata dau perkat ba keno ka jing sneu benut namar bum yo kwai su an re apa perkat pat na kaliang kadok kha yo e ba benta arab nai kalanang bun te keno ngadap na ka jing kemen pat ba yo e ba kadok kha kanang bun te na kaliang ki pai ba kim nut su ban kwai ne ban tong ne ban kut kim la su ban kut namar ba sipting ya ka senong tadai na kata ba hagawai ka benta ngidap da ka jing kemen namar ba yo e kadok kha kalanang roy man dadin nang de no kham ha ka wa ro kila ban mi sebar kila ban rung kibarim kila ban mi kibat mai kila ban rung te kan no dap da ka jing kemen namar kinot ban mi semadan syadu ba dan gerengkur ngiyo i ba kidok ka kitot ngai men siwa kim not su ban mi namar ba bun kidang kwai bun kidang kot kisura ba sepok krem te mentang ngiyo i ba kajing kelawan latang armnai tengidap da kajing yo ben Dr. Basida ibalawan ra ikan ke project deleng ba kan ke project ngaru badai bayarap lang hakan ke project ngasem ba kidok ha kidon si project dan ni kadue jai tamba dan iwe pada bentak dan kowe nak jadok ha ba ngimpal la ban yo i menta te deleng ba kan project ngas ngatu ba kinok kwari kidon takamen sim ban wat benia ya ke kerteng jeng te kidok ha ban wat de kijaj kidok ha te deleng ba kan ke project yo i menta kidok ha kala nang bun kle roy barki prasnong perthau ngai kan ka message baki ru kindan takamen sim ban ya kitle lang nang banum ailan ekiwepat bakin penduk pendam ya kini kidok ka kedah ni Hakate singilai don langru babet dor masar ba yesiwan khonglam gong jing kerman masar bat kiwe kibala kubur ya jing kho jongkawa bat ki jingbon ki dok ha lingba kan ni project shu kila pen paru ba ki don ki jing kerman ba ki dok ha hakwa ramban kin nang roy namar ka snong ka don ya jing thu ban betangi ka jing penne pensa ya ki dok ha wat hadien ka jing kot jong ka project namar ka wa ramban kolong ka wei na gijaka ba ki nong jongok kai perthai ki wan Kasnong kadang wat kilat kilenti ban pen kre kum jo ban penong ya kate jaka kum ke jaka jungok kai na kebenta ke jing mento ki pai pa nong song snong lembat ki we te ngakermen scam ba kani ka snong jongi leng ba kani ka warm ben kandai ka nuksa ka babha na kebenta ki we pat ki snong ki bamarjan badru e ki we ki snong ha ka state jongi barok ka we wadru ha ka perthai barok ka we kumbang along kane ka project ka bawan nadu na ri Amerika te ka ka bangile mentahang niru kan hablet hi sakitei giba ya rap yangi ban wanra ai kane ka project te ka ka la na ka benda jongiru ban penpau ya kikam ki babha ka ba mangingila le ngakerman scam mentang banjur hang ne ya phi kinong yalam snong ba ai ba ini jing sedang iba ma phi la ya sim benta sirhem kan yai beteng bat kan wanra sisa ya kan nuksa ka babha na ka benta ki wepat ngakmilenti ban na kan ka wa na ini benta ibang ilale menta kasngi kan wanra ru le se ka jing yo kam yo jam na ka benta jongki katu kat ni ki briu la ne ki longyeng longsen haden habut da ka jing wan yalam jongki ya ki turis la ne da ka jing sha jongki ban kwai hateng tadi ban long kalar yo kam na ka benta jongki bat katahi kan wanra ya ka jing mentoy ya ka snong baro ka we hangni ngai kublai ru yakini ki parlok jongi ki bawan kerpang ban pen pau ban pen I yakani ka jingla jongi hakani ka snong saki weki jaka kata ka bingkot ka media hangni ngi don ki bawan ban ring dur yangi napo ka Don Bosco media te kublai sibon yapi Don Bosco media ngkermen scam ba pin sa pen pau yakani ka kam ka baka snong ngakwa ba ki breu kintip baka snong jongi
ka yaisha ka shimi kane kalap ka wadai ka kam ga bakraw ban penne pensa ya ki jing thau jong ublei te kublei sibun na ka benta ka jing arab jong pi to ai bakane ka kam jong ikan dei ka ba ple ya ki jing bot pakhat jong ki wei patru bakin bot kanusa te kublei sibun ya pi baro khat